Ka Office USP ka Eastern West Khasi Hills District lingba ka kerwo haka arhusan tarik unailar hajar arhusan kala pentip ba ki pulit ka Mairang Police Station kila yok pedang jing mudui halor ka jing jarngai ka wei ka samla badang khat news nem karta nasionong permadan loong ba ka jing mudui kala one man haka khat pra tarik unailar hajar arhusan ha ka bala pentip ba ka te ka samla ka bala tip kerteng kum ka riba ai hun marngar kala ja na dukan ba ka trei haka porship ho jim min step min haka khat san tarik unailar hajar arhusan. Kat kum ka kerwo la kado baka don ka jingsuba bala rakbor ya kan ika samla da utombor lang sopho ubadai na ka shnong umdum. Ki pulit kila register mukadama halor ka te ka jing mudoi hapo ka kendon chispa alai pu nyo iwei BR jong ka bharatiya ne sanhita la ne BNS. Kakirwo kaya thuru baka samla kadon sanput ka jingjrong ka sni do ka bali usnyo ubayong bat khadu layo iya ka baka phong da ka blouse rong le badon dak klur bat ka jan kersha ringkat ka patulun bayong na kalyang kibor pulit kila kentu ya ki badon jingtip halor kini ki breu bakin pentip ha mobile number hinreu not kendai lai not pra kendai san kendai Ko Office USP kala pensyai babaro ki ba ajing tip kin numpaw satya ya ki kirteng na kabenta ka jingshingan jongki. Habatin, pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya